Ki kamde kam magic. There's no magic at all. Tenre nila ban ong ba kani ke jingjop ka jingi hi ka lenti ka bangi ai ka long ka ba ka ba ka jingi khun election ka bangi klem pulut bisa ye ka ba upat ba ukursan ka dei hi ka jing sngo ka juba po play u juba ya ka jing shane ba ka jing doi ka jingi badru ya ka jing angnut jingi pat ba akum banga jupun pau naga por singapore ba ka daw ka penong yangi kum kiri orang ba bangin seng ye ka di ka parti ka patmai ka dei nama ka don ka jing serang kajing kuat jiki pai ba paganon kajing kala kata hi kadai ka bangila bani baga tau ba hi kadai bagi pai ba kala thrang ye kajing kala dese amdai ya tamangi job menta sau bat ka wei ngidang ye khun kumbalo menta kapni ba hai pori baling ko de kar komyo jingkershan ka vote pat ka bangi oni ki jaka ki constituency ki bangi poi pakhat kata hi kapni ba pai ba uthrang ye kajing kala mi kran bag NPP naman nginu me trai hiru ba NPP under no circumstances we will work with NPP. For us it doesn't matter. Kami le laring idon hang no namar ki Nongkrem ki bangi idon kita hi kin em but kita hi kin ya shakman. Ni la yu I shai tagi ki san ki snem ki jingkno bam sap ki misgovernance ka khlain ba te kumnu bhi community bingin ni trei ba ka party ka ba ki bon ki jingkno bam sap ki kam bam sap baradu mentam padon kata ka jing toket ka khoi suba ka ban ajing huni pai ba nga thrai pisu thu hi ba kani ka sarkar menta kan di ka sarkar senrop kanamla yang ni bangin jit tangbat ka BJP ngin pala thau sarkar tangbat ka UDP ngin pala thau tinring sepek ki kita ki group ki partner ki be wan ringkat padle si ki ba don kam ka jing kershan ka jing pat kumbagalong hingi ngila dat ban kre ya kita ki mat lani ki Nongkrem ya ka kum ka party kai ke bangingin bu shikmat baganu nu ki party ba kwa netri but ka voice of the people party ka de bano halor ki Nongkrem ki pashan we would love to have a regional government leading by a regional party if there is a way, but as of now I have not received any information, clear information how many numbers bakini ki regional party ki job. Dengan nomor apa nong iya mentah.